Na Rympei U HNLC paidbah Bri U Hynñiewtrep. Armut kit khot jong ka seng be an ka Hynñiewtrep National Liberation Council HNLC kilawan phai no na Bangladesh balai IT yala di haki polit ka Eastern West Khasi Hills haka arpo tarik mentau benai haka kerwo ka balapalaj menen kasni us Superintendent of Police SP jong ka Eastern West Khasi Hills District ulong bakini ki armut ki kentup ya udi various jarwa lai pu arsnam karta badu ridor leng dot nong lai pu snam karta haka jingwan pendem haki polit kila Phla bakila shah ya lam bakala hawai Bri U kyrteng usamil walang pa sentiu ban yaso bat kaseng HNLC katkum ki polit uni usamil walang pa sentiu ude badan mukadma kambi anya shillong sadar police station haka jinga dai bat ka jing pen bathai bom IED ha shillong syndicate bus stand USP ulong bakila yathu bakila rai ban wan phai hadin bakila poya Bangladesh namar ka jing thumu kam yahap andala poya ka tege jaka hakaba kila pyntrei ki kamrem kila don ha Bangladesh la khatsan banai haktem ka HNLC ha Bangladesh bat ka jing im kala long ka babatai hado bakin shim ya ka sinjam ban wan phai no